Uba Isaac Secretary ka New Trap Youth Council HYC haka apoi tarik kulan kot arjar pusan ula syakot hajar hasadar police station Shillong halo ka jingkeno bodon kti ban sim ya ka jingemu wei nongdi drugs ubala klat no house number adap dakaba sho bat bom yu habakren sigilat thai kubor hadin ka jingsa khot hajar Uba Isaac loong ba kipulet kilapan pau ba kamdon kanu ka ejar persya yu hanrei ka de ka jingdon jengki brie ki ba bisni ya ka seng ki ba ka kansai sakate kalong yeng man penmi ya ka kerteng jongu nalor katau loong ru ba umpriang ya ka jingsa khot hajar hanrei ka de ka kamram pade ka ba hab ban pendap haba sakot akipulen ka jing sakot jong ham tak singah ni ka de lor ka jing ap long wi khana beri rok sadik ha FIR kam sumla dan ka jing mention ni ngi re kidan bat ki beri ki ba la manong bat ben set ni bisni kam ka bangi trai te ki keno ni ba ni la ngi dei mangi ba dan benta de awan ni menta lai ka la kli ka po kulit ye ni kam don kum ta kai ba nak yang jongi ka sang ni dan benta ta kai so ni ban bom yap ko na dan ki beri ki banadin ba kim sat ya kata kalung yeng banong ba ngi dei mangi ba dan benta ni kam kajing sabom tu kana kali hakar pulai tarik November bat uklat aka sauturik Desember ko nazar hospital sabom hei kini mudah am nak yang kulit tu akhat bula nak yang ur wang tip ni ngimdai ki beli wang tan terima bangile nono ngile da besar bet ngimdai balik kemudian bom madu banda lu tak musim jadi nak yang pulut wang ba pendapat ni formality sebawan ha yu kan bagian dari beri wang bagi tak dan pertama ngi kan kita lagi beri bosong masak sih kini ki masak hari ni ki sedi ki jan ni dengan pak ben bau teng suki nak yang sing sa ni habli ben kedua ki ben keranda nakaliang ba rembor sei bon general secretary ulong ba kajing yap jong teu brio kam dei nak kajing sha sho andrei ban keno pat badun kti kaseng kalong kamam la ban priang nolor kata ulong ba kaseng kan salit ban kendo ki brio ki keno ban kren halor kani kakam wingi ko apan pah ni kalong ba ya kajing yap brio kali se kam dade nak kajing sho brio beri drok se bon ki jing pang jing stom ki bra kamet ngimtip kadau ba kajing yap hadu matang ngimtip ni pasai sim la thu ru di ban sukuno ban sukong ba seng gadon kti hang ta ki khot ng seng gadon kti kajing sha panyap jong kajing sha sho yung khna kalong ka bakla ba ka lam bakla ngi su thu shai ba kani kajing harap jong gibri ya ka seng kadai nak daw ba ka seng la tri borba bah hagini gi por ba dep ni bunai ngi stem ba dep ba yele persya rocks ubalakta ya ka jai bri go jongi ki imlang salang ki longying ki kum samna ki jongi tinaka lang ka seng in ai ka ni ka message ka ba clear ba ka seng kanum sange ya ka jing trad rocks ndrei kanile persya rocks kad ba ngila nak bor ka jongi bat ngi boru kajing maham ki bri ki bamlin ban le kum gini kam ba ka seng kanum song klikiti kin le hi le kam ka bangi kum ka seng ngila ban le em hoat ngim ya kata ngim pediang rei ka dei pat ka rokom yungi ba namar bangim simladon ki ni kam itloi ban wan pada kulit khot yungi ban kli jing kli rei ka sulong ba ada ki bri ki kharep pade kata kaya la ka jong kani kajing sha keno dei hatu kan sukut tang kata kajing wise men pindan na kajong ka bentang ngidon na ka jong kalenti ban le ya kata ngin sa pentip ki ya ka ba mentahi kala sukut kuning iwan ni ban ai ya ka jubab ka ba kulit kuli ka jubaru ka syai ba kiru ki sutu syai ba kaseng kam simladon benta ya kani kam dari tam kajing kharap kajing pentok ya bat lese ka dei kajing nong ka kam ka ban tani kaseng sedien lese ka dei kajing tenjuru kaseng ba lakum kini kam kiwan lese ngi kum kaseng ngin randien dari kam long kum ta ban nang ni khmat kam jong kaseng ban khanrai rocks iking sne wadang ne po sor silong akini than yudu than pesujar ngindang le ek kam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya